Parlo kat tu kat meski mentang yo iki kubor ba ka asam pulis ka yo kurup jing silak teli ki pla khau ki badon san phu kilo si pla na asam na buku na kawai ka company kita ka Continental Milkos baro ni ang lingo ba kumno ta ka khau ka bade na banta Meghalaya ka ipoi sata ba ni de ben thu ba jing si chau ni khau de na banta kata ka Supplementary Nutrition Program na kata ka SNP kabade ka program hapo ka ICDS ka panyat ka Social Welfare Department ya kan ka SNP program ICDS labuk karpang ka government Meghalaya bat kade ka scheme ka bawana center ban pet ban khmi ba khna ki khlum bat ki samla ki badang ki samla ki kenthai khamtam bat ki khmi ki bakha bapun ki ban yo jingbang lingba kini ki Anganwadi centers bonangi ni tip ikini kumutu kajaka basam sana ni si omo saki nongkondong khamtam but kajing thmu hi jong kane ka program kalong ban pet ban khmi ban te ya ka kwat ka khia ki khlum ba kini ki samla ba ki khmi namar ba ka karhai bha kane ka jingkhlat ba jingyap no jo ki khlum ba ki khmi ha por ba kha ba pun but ka donru ka jingduna snam ka iron deficiency but kami nanti pakani ka program kan te lakam but kan penduna ya kani ka jingshitol handre haba karhai ka bamsa pade chanu ru kampoi kani ka program but menta habang yo i kani ka news shapang kita ka jingkurup kini ki pla khau na sha asam ka wai ka ba pen anglingo ini kade ka jingmi ka tengbiang jong kani ka Continental Milkos ka bapanyat the way tau Deepak Agarwal na marchi paus na menshwa ikong Agnes manga ba itarun na mahakato ka por itarun idate advisor to the Supreme Court on the right to food case ka right to food case ka case ka ba kayeng shari ka bahetam ka pet ba kayat bet kini ki program ba ai ba mon do ka PDS ka ICDS ba tru ka midday meal ka bapanyat ling ba ka Education Department bahato kaya bet na em ke posisya na em ki bam ki di ki bri te hapor ba to ka case ni shem bakani ka ICDS program ha Meghalaya ru kalong ka batrot ru kata kata ba ka jingbam sap ka bakar hai ba ka jo kani ka company Continental Milkos ha ka to ka poru ka pen khenjo di kendon baro namar ba ka yek shari ka hetam ka ong ba ya kani ka program ba ka nya bet ya renti jing si sha ning kong de ban persang ban trailing baki SSG ki sengkenthai lane ki committee hasnong namar ba de tang maki hi ki bala ban pet ba hato ka bam ka baai ka biang ne ka poi ha ka por ne kaya bet ne ka program ber ki ong ba kiar ban trailing baki ni ki company he namar ni tip ki company he ka bon sen ka jing thmu hi jong ki ka long ban chna pisa but ki persang ban push ne ban khnyat kita ki jingbam kum kita ki fortified biscuit ki hakato ka por choco malt mo ba kini ki bam te shisha ni ki khna khilum ngimna ban tip shisha don ayu ki fortify ne ki pen scam ki pen bhash shu itu jingbam ra ka bathap ka ti mentar kum ju menta ki ong hana ki de ban ai kata ka yu tau khau o minister social welfare karmanchala ong hana ba uni khau de ben su shadali bakin fortify ne bakin tap shu ki jingbha bante ba usawan biang chani ngiu ibu chief minister upar strang ban ai ki khubor ban ong ba ha la don khajing so thu bakla hana bam don ka basneo ha kani khajing kurup ikita ki pla ba don re kadon ngitip nomor plan la su thu sha shwa ba la pan khen ki kindon ngim don kam yo tau khau one day fortified rice ban ai na khlo jing shisha ladangi kwa tingilong ban supply do pan karo do da kashrio da peleng kabala ban yo locally ba ko de ke batte ladangi le kumta wat yakilat ban yo jing trei mo kiseng kenthai kiseng samla ki khna samla ki jongi kani kalat ru ban ai kameki ban long ki ba supply small time suppliers of good nutritious food ka ba bha sa ka jingbam la banta ka ne ka program
ka sarkar jongi ka kwa ban ya tre biang lang bat kani ka company ka jing shisha ka bal ade ban cha blacklist bat ban cha blacklist sa habatang suppose na mensuar ngin asem baka de ka ju ka company ka thok ka them ka ba persang bantu kita ki jing bam jongi khlung ki jongi timenta ngimla ban pediang ba ya kani ka program ka bala mangkar pang na banta khna ba khlung kin wan ki hespa lang ba ka jing tre lang jong ki tu ki ba pet ba khmi ha ka department ki nong mi khma jongi bakin shu ai ka no ko bam ka bam don jing mut ka bam ju poi ha ka por bat ban kuru ya kani ka bha ba de ka hok jong ki khna khlung jongi bat ni dawa ba ka sarkar ka de ban pilsang ya shi sendon ya kani ka jing pendon kami kani ka